Kikan hon seng bhalang bapir nakathan umden menta kasingi kila thang yakatan shop jong ukon rat sangma menteri rangba reston tensong sembut menteri rangba bat kumjo ru uba mineral bonds im MLA kanongpo halor kajing menti jong ka sarkar ban shim kiai kajing shatngan jong ka longkmi bat ban pen urlong kajing dawa ban yo no usurok bapaka ya katay kajing thangten shop lapen long ru ha umden hadian bakum kiseng bhalang kisnok tilang bat ai kajing kershane kokong bindas im bat kum ju ru kajing khanglenti yakipat ba kam tam ki kali kamai ban kamai menta kasini Pemda yaitu ya kertang jengki baru apa jengko umden ariahi nakaliang jengki ke RBUF umden circle bat kiwe kisang balang kung kai hito ka FKKGP KSU bat kiwe kisang balang ki badan hakan kadong kathan ka jengi ni persyajur ya kana jingle matla ka jingle kerlut jong ka sarkar MDA2 hapo jeng alam jong konrat samba nakaliang jengi kisang ki badan hapo jong kana kathan nang ne sakmat ni penjur su ki jengi ki lada ka sarkar kale matla ya ka jing syathan jong kong bendas im tertib akan kadai kajing sedang jengi nang ne wat ai baka nyak ding kabarit kan kelang haka jelahi baro kawe tang ai kerwa ka basai sa sarkar badang ne sakmat pidai ban perkat arsin yang ikirit kriya wat sim baka dong ka thany umden baka dei ka babit handre ngila sai ikarpat ya pi ka sarkar ba hapo jong ka ne tayo pidai na ban ai kajing tho marmar ya ka kong benda sim lem da kumta nakaliang jengi ka seng balang barohi ngin yang teli ban persya ya sarkar tangkat tak flash bot lagi idon gine tong shop jong gine ki ila ban ong gine ki hijrah bomla ban ki sukleng na thang ki juat labam kimla ban ay ya ke e ka bakila kleng ki thang himaki ki bam himaki ya ke e ka diman mangi ki pajba mangi kinong suksong jong ka dong ka than jong ka umden area ka jungi hang ne bat rengkat ha jingi don lang jong baro ki NGOs jong ka dong ka than hendrai menta sikta la jinda ki post nam banginum yo yo ne surok ngidawa mardor ya sarkar hi bakan maramono bakan aino ya surok batmai kumbang ila dawa mentasi kita kumbang ila iro ya kajing sok sathan jong ikong benda sim hangte po additional secretariat kalong gada kajing kersan kajungi iwei pa iwei ngine snok tilang da ka bai thang ya ne tung shop jong kine ki laingut ki riu pokmat khamtam ya ibadai lokal MLA jengi ibadai nang ne bat khamtam ya ma preston song ibadai ru PWD minister bat khamtam ikonrat sangma ibadai chief minister jong kane ka state Meghalaya ke jengi ngidawa da kerwa ka basai ba ngidawa bangini no ya surok batmai ngin penremjur haga keteng ka jongki bangin thang no ya kane teng shop ka jongki kublai subun kublai sejarno